Chim number light spotlight pundri. Light spotlight. Hakagatang ukpa badukon badomen sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong try jing e Jesus Christ bad gajing e jong oblay lembad gajing selok jong omen sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi. Kohan men kopara ha utry Jesus Christ. Hakane kasngi lengba gajing pole banengkong bad kumjuru ka gospel ka khot ka wer yang abadepi bangilong kisakhi nagbanta kajingait kajungi nagbanta kajingait kajungi ya Chris kajing pule kebanengkong na kasuthi banengkong jong Yohanes ukhot wearing IAP bangin nilong kita kibrug bayasha ha kajing im jungi kom kon Kristan balang ba kajing yaisha kajungi ya kajing im kamtame ki bangi kendu na ki bangilap ha kajing im jungi ni la balong kisakhi habang ilong kisaki uturahi dalade unwan ban ayingi kijing kerku kijing u kine kide kijing khot jung Yohanes langba kachthi kijing u hangi hagane kasngi berkum juru Yohanes baptis u khot wearing IAP bang ilong kita kisur ban penbena leban ban priang ya ke gospel ke jung uturai den mata kadau hagane klamato ken ngin kemit bat puson yala ke jong kijing em hato sisha mangaban mapi ngila len em ya kene ke botrai ula khot yangi ya ke botrai ula yangi balong kisaki gijungu yolese bunsin ngila landet bad ngim semlale ya ke botrai ula khot yangi den mata gadau ha kene klemat habang iwan banterwa ya kene ke mas ke bukhoj to ken ngin penmap no trai nak banta kito ki porbaro ki bang ngila landet ya kene ke jingkhot ke jungu yangi balong kisaki ya ke gospel ke jungu kohan men kopara tongin kubur bangilong kinang pop barngin pen map not rai habang ye dwai lang rengkat ngapla hau blay badan bor baro badiapi kohan men kopara bang alale pop sibun da gijing perkat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing lepala jonga da gijing lepala jonga da gijing lepala Bakhraw jonga namar kata ngakarpad ya kamaria Bakhuid kabaisa gathe soti ya ke angel bat kire khoj badiapi kohan men kopara banduai nagbanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jungi unyalamingi sha kajing em bom jukod amen rat ko play is yangi try rat ko play is yangi Kristo ma Kristo ram no penim jangi penim yangi try can rat ko blaze yangi try can rat ko blaze yangi Kristo map ko Kristo rap ko no penim jangi penim yangi tong in ya duai hakane kamas Bakhuid ngi duai kerpang nagbanta I sa I wan biang rapsang bat I da I lakmen rapsang bamanta kasngi kirakhe ya kasngi kha gajungki
giduai nak banta jungki boble trakan rat undon rangkat berki unai ki kamet ke bakoi bakhia bakinang he nang san ha jing te bro ke jing te play ha jing nang ke jing start giduai ru nak banta I Edward Shela bama iru irakhe ya kasngi kha jung I berkum juro giduai nak banta ke jing kurku jung play ya kaying ka sam jungki barakhoi giduai ru nak banta I Kerry Jones Imli bama iru mata kasngi irakhe ya kasngi kha ke jung I ke jing dap khat khandai snam ke jung I giduai boblei try kan rat unang kurku kurdo I unang ai kamet ke bakoi ke bakhia ban ma iru unang he nang san ha ga jing tibru ga jing tiblei ha ga jing nang ha ga jing start giduai ru nak banta ga jing tumu jung I wei pai wei kam tam me ka na gisngi bangila ban lej sakhi ya ka gospel ga jung try lang ba ga jing im ba bha jung I to ai ha ki pai jung me ko try ngi karpat ya ga jing shem jong ga jing nge ka bom tlor knang ba ya ki to baro ki ba phla yo kon bala khamar wei jung me udan bad me junam hak burom jung me ba lakhai u na ka kmi basoti ha ga jing shisha jong ka met jung I an pan la ye ki na ga jing jinjar ki ba manta but en pan rong ye ki sha ga jing men ba ne junam daw try jing Jesus Christ u kon jung me u be mar ba san sha ring kat bad me ha ga jing along ka wei jong man sim Bakhuid u blai junam la junam amen Day mano balang le, lai tang to balen po Jisu day ukris. Day imeken ukris lang le, ubalen ya upa kadya ukun. Jar ubalen ya ukun, umdon ya upa. Uta Bakhraw ya ukun, udon ya upa ro. Ai ba kata kabapila yos yaw na do bastyang, kanyay sa abapi. Lada kata kabapila yos yaw na do bastyang, kanyay sa abapi. Hantang pinyay sa haukon padhawpa. Bat kani kalong kata kabaula kulaya ni kajing imbon jikot. Ngatho ya kani shapi, shapang gitu kibamut pansyukor yapi. Henry kajing pansle kabapila yop diyang na kaya sa api. Bat pindan kamsyo ba uno ibika yapi. Namal kajing pansle jong kahika yapi. Yaki baro. Bat kanong kabasisya om kabalang le. Ti kumba kalahikaya pi doya sa haun. Ti menta kukun barit doya sa haun. Kanang ba enda unawan pau. Nila banting slot. Bat ngin om kanran na da kajing leran haba uban. Kaktiin jong tran. Yesu yaw blai. Sampai putra nomor news pak prapunya. News pak prapunya. Why you try Rising white and mild, Uleki Kampala. Why you try catching white kabat and mild?
palapdiang yau ulai ki kabor ban kelalong ki kono grey. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai don rain card bad pi. Thank God, but you Ka jing pule naga gospel Bakhuid kad kum u Yohanes. Ka Burom ame ko try. Kane kalong kasakhi jong Yohanes haba kiju kilapha ya kilingdo bad kilebi na Jerusalem ban kali yu pidei uwe ulapla sham lalen hanrei upla ngamde ukres bad kilakali yu te pidei Elijah ula jubab em ngamde te pidei nong yatulupa bad ula jubab em te kumta kilaong hu te pidei ai hangi ya kejubab na kabanta kitu kibala pha yangi piong ayu chapang yalade ulaong ngalong kasur jong uta baperta hari kenja to penbej ya kalenti jong utrai kumba laong isaya nong yutu lupa te kita ya kibala pha kidei na kifarisi kilakali yau te balai pi pen baptis lada pim de ukres lemne u Elijah lemne u nong yutulpa u Yohanes ulapai tin yaki ngapen baptis dak hapdeng jong pi u yeng uwe ba pim itu une uan hadin jonga hanrei ngam shong hok wat ban loj ya kiksai juti jong u kane baro kalajia ha Betania ha Shiliang ka Jordan ha kaba u Yohanes open baptist ka gospel try Kecihara ya me Chris. ko hanmen ko para aga jing pole banengkong bat kumjuru naga gospel ka khot ka weri ngai phi bangilong ki sakhi na ka banta ka gospel na ka banta ka jingej bat ka jingej ka jungi ya utrai ka gospel bamanta ka sngi ka gospel jungi Yohanes kalanong iwe de khot khat khandai hadu arpra ka ai ngai phi kanuksa jong Yohanes Baptist ba kumno ulong uta ubal sakhi yautrai lengba ka jing jung u haba ki farisi kilapha ya kilingdo ne kilebi ban lekli yu hato mede mesaya ujubab em hato mede u Elijah ujubab em bat kumjoro kilakli yu unong yutulupa u Yohanes Baptist ong em ngamdei uwe nagitu kiba pimut bangadei Yohanes ngi hangni uyang scam ya ka e ka ba udei banle utip shai udei uwe kumang yong he knows his own identity haba utip yala ka jong ka jing haba utip yala ka jong ka kam haba utip ya ka kamram ka ba udei banle shem la len shem la kam ya ka e hanrei uyutu hok ya ka jinglong ka jungu ya ka kam ka jungu ya ka jing ka jungu din mata ka daw ko hanmen ko para hakene ka sngi manga mapiro lada ngi sngu thu yala de ba ngi long kita kibade ban yang sakhi hautrai ngi de ban don nung kong na shabe ka jing shilor Yohanes Baptist ngi i dan ka jing ting lane ka jing sir ban plahok ya ka e ka ba udai ban pla habakiwan ban keliu shem don jing sir e ha ka jing ne ha ka donut ka jungu plahok ya ka e ka ba udai ban pla namar utip shai bom de mesaya utip shai bom de Elijah utip shai ba de unong ya tulupa nga ma phiru ko hanmen ko para sa chisin ngong ngidei ban long kum u Yohanes Baptist ban yang scam
ya ke ke bang ngidei ban yang ban sakhi ya utrai ladang ikwa ban yang scam lane bandon kata ka jing slor ban sakhi ya ke bang ade ban sakhi kum unong bo jong kres kum ukhun jong kres nengkong na shabe ngidei bandon kata ka jing snuthu ya la ka jong ka jing em kumbau Yohanes baptis usuthu nga ma phiru ngidei ban snuthu ba ya nga ba dia phi la jit hi dau blei ban long ki sakhi jungu omdei manga omdei ma phi ki bajit lene ki bakwa banlong ki sakhi nak bantau kris hanrei kris hi ula khot ula jit yanga bade phi kumbau jit yau Yohanes baptis banlong u sakhi nak banta jungu yanga bade phiru ula jit badula khot dein mata grau ningkong na shabe ngidei bandon kanai ka jing snuthu bau blei ula jit yanga u blei ula khot yanga ba ngan yeng sakhi hadin kata ka jing snuthu jungi ba ngila snuthu ba ngila shajit ne la khot dau kres ban long kita kisaki jungu ngidei bandon kata kamansem IT yalade kumbang ngitep Yohanes upen lei por ha kijing duai ge jungu upen lei por yalade ha kaba shajingit ba penshitom yalade ule kine bara namar kadai kadak kajing IT ge jungu kadak kashin kajing IT telit lan jungu yalade how kres namar utep Bakhlam kres umla banyeng sakhi Namaklam ka bor ka jungblay usutho ba umla banyeng sakhi te mga maphiru ko hanmen ko para ngi don kam ban IT yalade ha ublay ngi don kam ban IT yalade how kres ukres wala khot yangi ban long kita ki sakhi ki jungu nag banta ka jingej nag banta ka jingej nag banta ka gospel ka jungu ngi de ban IT yalade ha ki jing duwai jungi ngidai ban IT lade ha gijing pensitom jungi gijing pensitom gijing pensitom ka ba u Yohanes baptis ule da ka ba lisa aklau ne ha gijaka bakanja dei ha kum kata gijing jingsha jing it kum ba u Yohanes baptis ule Henry halaki jong ki buj ki bor halaki jong gijing nang gijing stat kad ha kekerdan ka ba pidan ha kekerdan ka banginan ngidai ban pensitom yelade ngidei bandon kata kejing sha jingit nag banta kejing sneu jungi nag banta kejing duna kejungi nag banta ki pop kejungi habangi pen shutom yala de klempe ublei wan banai bor yang abade pi ba ngin la ban yang sakhi nag banta ke gospel kejungu den mata gadau ko hanmen ko para hakane kesngi kumbau Yohanes baptis uang haka gospel ngalong tang kasur ke ba kren happy kiba khod ya pi kiba wer ya pi ba pin pen be ya la ka jong ka jing em to ken mangiru leng ba ka jing em ba ha jungi leng ba ki ktin ki bang ikren leng ba ki jing le jungi ki kam ki jungi ba mala ka sngi ngin long kita kisur na ka bantau kres kisur ki ba khod ya ki wei kisur ki ba kring ya ki wei ban wan pai sho kres ban pen be ya la ka jong ka leng ya la ka jong ka lenti ya ko men ko para token hakane klemat ngin duwai support jar halaki jong gidanut bangila balong kum kanuksa balai daw Yohanes baptis bangin la ban yang sakhi nag banta ka jingi ho kres nag banta ka jing it ka jingi bar ka jing sakre jingi ya kres cho ngin yang ngin playa la ka jong ka jingej ngangej hoblei ukpa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka khendel padhau Jesus Christ ukon mamare jungu utrai jungi yaw balapun namen sim Bakhuid yaw balakha nakamaria thai sati ubashala bein hapo Pintus Pilatus lasana pnayu laya balatebu layar sikbayap hagas ngi ka balay ulami par ni kabayap ulakiw sa beneng usong sa kamon ulay pab dan borbaro nang tra uwan pat bandisyar ki beemit kabayap ngangay daw man sim Bakhuid haga Balang Catholic Bakhuid haga jing salog karukhoid haga jing mabagi pop haga jing mi pat kado pad haga jing embom jukut amen
Lai spa in your pusa. Agap yang lembat buku yalah donut lawan terbai kecingin jong akan long kacong mimi ujong na Shijau agak puri dan biru syakat kawan dapat kau yasno lang haka jingnya angin nama jong mi baro shisni man lagasri oh deshu mangi laim day mangi laim hani agak yang lembat buku yalah donut lawan teruang kacingin jong akan long kacong mimi ujong na Toduai ko para bagajing kenya jenga bajong pi kan long bapadiang hunak madu bleu pa badan bor baro to tribe yang jiknya ji jongpi nak benta kecing ruang Burom berkateng jengu kajing mantoy ngi bebalang Bakhuid jengu baro kawai ko try to padiang ya gajing terwa jengi da kibab lapan long ya gajing ai keliang Bakhraw Burom bangi kibatrua ya kabamela ai ngilong kiba song hok ban pediang ya mehi dau Kris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi ringkat bat piru to kentu wilaki danod ikentiu ki shau to tra nginang utrai blai jongi ka shong hok bat kade da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing panem yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yami ko kan rat ko kpa Bakhuid ko blai badan bor bat bom jikut leng ba trai jingi Jesus Christ uba leng ba jing u kata ka jing keliang ka bat mai ya ka jing em jingi kala shai pernai menta ka sngi da baro ka Burom jongka namar haba ya ka jing klot jongi la shimno da ka ktin jong me ka jinglong breu ba yap jongi om tang ba ka jam sha ka Burom bom yap shu henry da ka jing ya so ba pla ka penlong yangi ban em junom kum mau bat kumta rengkat bat ka kun ruai jong ki angel ngia ro ya me ban ngi pen bana da ka jing kman Utrai ublay kipay Neng bertay sa wadah ka Burom jong me Hosanna Hosanna Torwa ublay shatro Hosanna ublay juno En yaro yubawan Hagad kerteng utrai Neng bertay sa wadah ka Burom jong me Hosanna Hosanna Torwa ublay shatro Hosanna ublay juno Da shisha malong Bakhuid ka try ka thamay jong ka jing Khuid baro namar ka ta ngi kerpat yami to pen Khuid pen kentang ya kine ka jing truwa jungi da ka bapha yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no ya u badala kaman snobha ula priang ya ka jing sha sutom
ula shim yuk pu badak baingu yame ula kedia yu badalai halagi senran ong to shim bato bam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba nit na kabanta jongpi Haga jogor kom enda lalaya bam ula shim yoku kuri badak baingu biang yame ula ai halagi senran ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai batbom jukut ya kaba enpenmi na kabanta jongpi bat na kabanta gibabun na kabanta kajingma bekipop tole yakane ban kan mau yanga kajingmaya jong kajinghe ya jing ya jong me go try Nama kata ngi bapan menta ya kajing ya ba kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yok pu jong kajing em bad ya ko kori jong kajing pen em ngi dai ngu aidem namar malenyew yang i ki babet ban yang khmat jong me bad ban sakri ya me da ka bas ngoret ngi karpat ya me bangi ki bayo banta ha kamet bad kasnamo kres ngi long ki ba lapan yetali ka we daw man sem bakhod tokan mau ko try ya ka balang jong me kabla priang hasatala ka perthai ba topan janaya ka ha gajing rengkat ber Francis ukpa bakhu jangi ul bad maroin bishop jangi ka kanhun ki bishop barbaro kileng do tokan maulem ru ya ki henman ki para shenrang bad kantei ki balayathia da ka bakrman ha gajing me pat bad ya baro ki balaklat no ha gajing isne jongme to padiang ki sha gajing sai ka khmat jongme to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamaria the soti bakhuj kakmi jong ublei ujesa bakhuj ukurem jongka ki apostol bakhuj bad baro kerukhuj ki belapen sngubha ya me pateng la pateng ngi long babet banyo bantalem ha kajing embom jukut bad bangi yaro bad pandan Burom ya me daw khon jong me u Jesu Christ dau lembadu badhau kalong hame oblei pa badan bor ha gijing long kwe jong man sim bakhuj baro ka Burom bar gijing ro junom la junom amen habang giduai kana gijing duai ka Kris ulah hikai yangi to ken ko hanmen ko para sa jisen ngai ti la de how jisu bo jisun ai bor ngi bangila balong kisakhi jungu na hagajing em jungi baman la kasngi kokpa jungi kanwan kahima jungme kalong kamon jungme hag khingau kumba habneng tai ngi mancha ka jungbam jungi ka bahla kasngi batuma bini kiringkam jungi kumba ni bima badasngi bumade langi shat jingten shoy handre de panlai jingi na basneu to panlai jingi ngi karpat ko try na gijing sneu baro ha gijing sbon jungme to a jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da gijing rap ka jingi snei jungme ngin laj barabor na ka pop ban ngin yo jing da na gijing janjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya gijing kraman bakhoj bat gijing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ namar ka jungme kalong kima kachme ka bor ba ka Burom junom la junom Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jungme kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api
Wat pe ya ki pop jungi han roya ka jungai jong ka balang jong me bada ka jing sbon jong me ta ai ka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai kanan barabor rengkat bat pi tong ini atrai ya ka da ka jing suk wei ha i wei bat jing suk bat pi Hak mi ukun long broad jong blay hak mi ubukin no igi pop jong ka partay suk yang igi ba lakot sha kana ka jing kawai jong ukun long broad Bukan rat ngomong besok kau menurung kau kayeng sengam. Henry long tan ka tim kamen sim jinga kan sakia i kamen kus namu Chris kan roi bat kanilam yang ni sha ka jing em bom jukut amen Kametos namu Chris. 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 Amani yami
Bong ke jing sngu ke jing yame kam ta me ha kane ke kenta ha kane ke lemat pa me lawan rong ko ke no ke jing lawan lenggo long snam yang ba kamet bat ka snam ke jing ni hangi we pai we o jisu bi ye itip ban long ki sakhi ke jing me ngim la ban yang dalade ngim la ban le lade en matu ka daw siwana khamat jing me nyai ti lade hame pamen ai boring i pamen krashan yangi pamen yalam yangi pamen kutulan ti yangi kum juro ko jisu bi ya baro kine ki jingmu bangi lawan ra ha kine kamas bukhoi tham ta me ngini ai duai nak banca gitu marakhe kisni kha ke jungki ki duai nak banca gitu papang ki basidam ki badok ki bakerdo bar kum juro ki duai nak banca ke paris ke jungi dan bangi nak penkre nak banca kisni kraw bansawan au neu benai Jesu ai boringi Jesu krishangi Jesu yalamingi kamtame nang khodyangi mangila susu banshakri yame Jesu iwana kmanchume ngai ti la de hame ngai ti la de hame ngai ti la de hame ko Jesu jungi tongeni aduai Toai ngikerpat ko ble badan bor baro ba da ka bor jong kine gijing maya bakantang en yai panskem ya gijing em jungi daw kris utrai jungi Amen. Utrai dan rengkat bat pi Ringkat berpi. ble badan bor baro unkur ku ye pi pa badakun badaman sem bakhuid amen tolai suk I basukri utrai da gijing em jung pi Ngis ngamu yang boleh Walai spa atu pra. yang ikut rai telang yang hidup kentri sing it bangim na telang yang ikut rai telang yang ikut rai telang yang ida tinggi dong tang uwe ublay Don tang uwe utra Don tang gawe kame Awal kata niyawai Telang yang ikut rai telang yang hidup kentri Sing it bangim nata Telang yang ikut rai telang yang ikut rai telang yang indah tinggi Burom Mawkhlam kun amun sim bakoi. Kumbag lalong kumamlingkong kumjumentap berboj nam lajnam amen Enero etra Yesus Kristus. nam lajnam amen
Akhirnya pada. Tuh, ulang-ulang suruh